Kumbahan riu tali ki coach jong ka way ka rel jong ka North East Express kabawan na Delhi banlet siya Assam. Kila kala no habihar hakamit jong ka sngi balang. Way ki coach jong ka tay ka rel kila kala ha ka jaka kabadon hajan jong ka rak Nagpur station hajan buksar ha ka por kumbahan dai lai husan minmit. Laong ba kani ka rel kalasdang banyaj na Anand Vihar terminus ha Delhi banlet siya kamaya hajan kohti Assam. Kani kalat pathai khubor kalapan benaru basau ngut ki brew kila duk no yala ka jing im ha kane ka jing kala jong kite ki coach jong kate ka rel. U menteri katanat rel ka Sarkar India u Ashwini Vishnaw ula pentip lengba ka Rensan X ba ka jing ai jing yarap ya kitu kilanot ki baladon ha ka we ha ka te ka rel kadang yaj. Ulo ong ba ka NDRF, SDRF, Bor District, Bor jong katanat rel lembat ki nong syong shnong kila penlong ya ka jingwat bat bansay ya ki brew na ka te ka rel. Ya ki ba mensaw ulo ong bala penkit no siya ki hostal ki badon marjan nakaliang jong ka shlem trikam u menteri rangba ka Assam u Himanta Biswa kala pentip baka Sarkar Assam kadang pek ngor bah halor kate ka jingkela ka rel habihat nga ongru ba kala don ka jingyakren bat ki Bor District habusal lembat ki weipat ki tenat trikam ka Sarkar.